Menteri Ketenat Social Welfare ubak kermen syala ula pensyai ba ukau balai kurup daki pulit jong kejala Asam udai jong kejala Meghalaya henrai kam shimladon kanu ke jinglia thokpat yang uni ukau ubalai paulai hajar berni jong kejala Meghalaya. Ubak kermen syala uloong ba kesorkar jela berka company kim shimlakentaj ya uni ukau henrai kila kubur budai jong Ketenat Social Welfare ubalai nak FCI badong bana ukau balai kurup badok silak berni. Ukau jong kejela Meghalaya ulong lai pulai hajar berni kat bahan repunyo hajar berni ukau dai jong kejela. Ulong ba Ketenat Social Welfare kamla ban susam kum tu ukau syagi badai ban yo jing mentoy. Hendrai kat kum ki kendon trekam on haban IT syaka company ukau ban Raksha Noida na ke benta ban snai ki jingbam ke bantai ke met bad e kokot ka kya jong kitu ki badai ban yo jing mentoy. Uba kermen syala ulong bahadian ba company keladap snai ki jingbam bad haswa ban sam syaki kena. Ka sorkar jela ka tes yakini ki jingbam. Halor kejing dawa jengki babun bak sorkar kamdai ban IT ka kam haka company Continental Milkos namar kalapan kany ki kendon bat kam syamlala ban ai ki jingbam ki batai nagaliang uba kermen syala ulong ba Ketenat sorkar kelasya megarai batang syukut kesamoy on pensange ano ikene ka company ban sam marbam bat ulong ba sorkar kamla ban pensange mardor namar bakarang ab ban yo shwai ka kaipot na kejala Asam. Bat kesorkar kakwa bagajala Asam kan pelat no ka kaipot kenang bagi pat ba kan syai namar haduk mentai ki mudur bala penon kambakla yau nu khau ba yau nu khau la dei dei ba la tu la ne divert re dei ba kilap yalam no sakawai ka kilara no sakawai ka factory ban shna ye kita ki jingbam ki ban supplement nak bentak kini ki Anganwadi centers kumbang yui saudong pelun jungi. Ti kejing kali ka long ba ka sorkar jela jungi ka hap ban ai ka jingshai. Ti kumno ki sorkar ki haple habayo lab basak kem kum kini ki jad marbam ki badai nak bentak ka bha kamian ka jingtei jong upat ba. Ang ni ngi claim dinai hi ong it is a rise. Nalian jong ke government, nalian jong ke department ru ngi ong ba uni deu khau jongi, and then nalian jong ke ki manufacturer ru ki accept uni deu khau jong ke social welfare ba yo na ke FCI, but kata ke amount ke quantity ba ai shakini ki supplier, shakini ki manufacturer ban convert yo ne into that of end product, utaw amount 4 utilize. Kum kejing ong jong ki berubah la repackaging this and that shumun menta ngi ke claim jongi 33,000 baht teki ong ba udon silak 1,000 baht kata ga 1,00,000 baht ngim tip ne eumi andre ke 33,000 baht ke dei ke jongi ni accept ye kata tementa yau new khau kat kum ke process bede ban le allotment la ai na ka FCI syaka department jungi kini ki bru ngingem la ban ayo tu khau direct syaki beneficiaries ban bam kum tu nomor as per norms yo tu hab convert to end product khana ban yo ya kita ki nutrients kini ki habra from Meghalaya to Noida habra to Noida on the process in between kumno ki yara daga kali ne daga helicopter ne daga rail ne daga jhat ne. That is not our concern. Ngim don kami banti begata. Ki convert yota ki ai yingi yota product ni ai shaki khna baro ki bam that is our concern. Rishwa begin ai ki khna ban bam ru ni le ye testing. That testing has been conducted from time to time. Haman la ka quarter ni le ye testing what if this material is not feasible ban bam leni yo kadega ka quality leni ka quality mo khamtam yo kam deshu kum ka government norms ye kita borok ngile from time to time. Nagaliang kenong yalam keseng kongres i Dr. Amperin Lengdo ila dawa bade bantung da kenhun tokit ban lap kejing shisha la kadon kanu kejing le athok inu khau ubale okurup diki pulet ka Asam bar iloong batang kejing pensai jong sorkar kampat biang ndre de bantung da kenhun tokit ban tokit bania halor nu khau ubalamang na ka benta ka jella. Ka sorkar kumba kadehi kadiban thau no mardor ya kawai ka kiriban thau no ya kawai ka committee kabariban head daw retired judge ban ai ya ki jubab thik pathik shaki pajba hanre dei ban persang ban tap et nyaw haba fikir ke
penjubak penong klem tu kadai kata ngiu pat ba ngisa umdum ti kumpa ka julong hi barabor pidai ban thau da ka wei ka committee but they ban submit ya ka inquiry report ngi nakaliang persya ngin pen kre yi ki jingkali re la no kan wan kata ka dor bar thau an bangin ya song session bia ngimla tila ka sarkar ka sngo ba omdon kanu ka chakria ka jabo ka jersi ti thau da ka inquiry report ayengi aya pi ka media ayu pa knang ba ka ne ka jing subas neu kan kutno